Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan pynlong ïa ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test ha ka 16 tarik u bnai March ha ka por 10 baje mynstep ha Shillong, Tura bad Khliehriat. Hadien ka jingujor jong kiba bun ngut ki briew sha ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Mawprem Circle, na ka liang jong ki nongïalam ka seng ha ka 18 tarik Lber 2024, hapoh ka jingïalam jong u President Bah Reginald Thabah, u la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad jingsngewdiaw ba ka jingpyntrei ïa ka Smart City ka la wanrah pynban ïa ka jingmynsaw jong ki paidbah nongleit nongwan, namar ki artylli ki nar kiba mih shalor jong ka surok ha Kyrbom, Mawprem, bad bun ki kali kiba la ngat ha ka pait ki tayar kali na ka jingmih shalor u nar uba nep. Na ka liang ka seng ka la ai por haduh 24 kynta ban maramot ne ban weng ïa kine ki nar. Bad lada ki bor pynïaid kim leh ei ei hapdeng kane ka por ba la buh, ka seng kan weng hi noh da kaba ot noh ïa une u nar uba nep uba long ka jingma ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Hadien ka jingïoh jingujor na ba bun bun ba ki paidbah mo, ki nongshong shnong jong ka Mawprem. Ngi ïohi ba mynnin ngi da lade hi ngi la wan sakhi ban ïohi ba kine ki nar kiba shna lyngba kata ka Smart City. Ïa kaba ngi la ïoh jingtip ba ka dei na kaba lyngba ka Urban Department. Te nga kyrpad ïa kito ki nongpeit, ki nongkhmih ba haba ki leh, haba ki shna ïa kino kino ki jingshna, ki dei ban buh ïa kata ka jingshna ba kan long ban kiar na ka jing, ban pynmynsaw ïa ki paidbah. Mar ha lyngba kine ki nar artylli kiba phi la ïohi, bun bha ki kali kiba la ngat ha kine, don kiba la puncture, don ruh kiba la mong ki kali, don ki khynnah skul ruh kiba la ur, don ki paidbah ruh kiba la hap. Te phin i ruh hangne ba don u nar ruh ba kham nep, ba la tam i kumba 1 phut shiteng i shalor, nalor ka surok. Te shu buh lada don mano mano ba kum jynthut, ba kum mynsaw, lada kum jynthut i ur, lada ka poi sha ka jingïap mano ba khlieh. Te ngi na ka liang FKJGP Mawprem Circle, ïa ai por 24 kynta ba kin maramot ne ban pynbeit ïa kine ki jingshna. Lem kumta ka seng, hadien la kut ka 24 kynta ngi mynsiem ban ot hi noh ïa kine ki nar.